Hadien arpusau snem ke jingpynkhreh bat jingpynbiang bantai yaga ktem set mrad khlaw bakyrpang. Zu, haka Jylla, haka arpunyo tarik Naiwieng, Myntri Rangbah Conrad ke Sangma ula Plie Paidbah ia kini ke zu, balajer kyrteng, da ke Meghalaya Biological Park ha Umtrew Bhoi District. Haka ni ke si Plie la synran Myntri Rangbah da Bah A L Hek, Myntri Animal Husbandry Veterinari, Bah Celestine Lyngdoh, MLA, Bah D P Wahlang, Chief Secretary, bun byllai ki ophisar Rangbah na tnat forest, Secretariat, bat khrui ki Paidbah na ki Shillong bamarjan bat kani ke zu. Kani ke zu kam day tang ke jaka set iki mrad khlaw. Henre la penbiang ru, ya ki jaka ya lek kai na ke benta ki kena, ki jaka syong pengat bat ki dukan de mar baharjat harukom. Myntri Rangbah haka jingkran Plie ulapan ken mau de ke baong. Kani ke jaka, kalong ru ke shlem hikai ya ki long din bakin iet kin buram ya ke mariang, ya ki sentiu ki skut, ki sim ki do, bat ya ki mrad ki mereng, ki balong ki benta bakongsan ya ke jing im, jong ki khun ben riu hang ni hasla perthei. Ula kersi ru ya ki long din, ban iet ya barok ki jing thau, namar u khun ben riu, u hap ban im lang rengkat bat ki hakani ke perthei. Ula ong ru, klem ke jing dan lang ki mrad ki mereng, ki sentiu ki skut, ki dieng ki siet, ki plang ki kenbat, bat ki khlaw ki betap. Ka jing em ubreu ka long ka bablaw, la kum harangai, haga ni ka sila kendo. Amday ban kenyong shu ni ki wei pat ki jing em, henrei bati la ka jong ka bha, ban im lang bat ki saudong ka me mariang.